Saisin bang apniang semua bahaya fi way pui baro siya ke channel jong Potternet ya ka bangi ai kerteng ru ka khubor step nga sngongu ublay na kamanta jong pi nga ai khublay ru na kamanta jong fi way pui ki bala subscribe in ke channel ki ba snap ru ya ke jingalap ya ke jingai na ka ktien ke jong blay lengba ke channel jong Potternet bangi ai ngu ublay bo blay ulong ba bha ulong bohok ulong ba yaine ya ka ba ngila ru ban yaine ban yalap ya ka ktien Hato kani ka clip mat ka bamanta ka jingkot jong kani ka jingshikri ka long bagin kadaw yaki breu siya ka lenti jong ka jingim pointing others to the eternal road na ka kadaw lenti ka bayalam yaki breu siya ka lenti bamjikot ka balong haw Jesus Christ Potter ka bamot u Jisu hi Potter P-O-T-T-E-R kamo ude unong tau kio u Jisu hi ude unong tau kio ba ude unong tau kio ya ka bangi kedaw lenti shong ne unong tau kio bon tau bon shna bon ben bha ya ka jingim jong ki bala jot ya ka jingim ki bala pra ya ka jingim jong ki breu ki bala sakma ude mu tau Potter unong tau kio but dei ma u ha ka kti ke jong u ngin yo ya ka jingwandur ya ka jingitanat ha ka kti ke jong u ngi yo ru ken ya ka ta ka boram bataga ketiga jungu ngiyo ikataka jingim ka babam jikot. Tadeng ta ngi kum ka jingshakri ka Potternet kamdei ka bala shu ai kerteng do breu honre de try bal ai kerteng Potter u Jisu u dei ma u tam nong tau kio ya ka bagila ban shem na ka ktien ka jong blai na u Jeremiah ka nong ka ba khat pra ka ktien ka jong blai ka angkom ne tangan chupin kan mau yi fi ka ni ka sngi ka angkom ne ktien jong blai. Tia ba u tau kio bala tau da ka dauber tha ula sniu haga kti unong tau kio ula tau pat ya u ban long uwei pat u kio kat ba u ibet unong tau kio ban tau yu onda kum ta ka kti nu try ka lawan hanga ka ong ko ka ying Israel hato ngamla ban le bat pi kum uni unong tau kio ong utrai hakmi kum ka dauber tha haga kti unong tau kio kum ta pi long haga kti jonga ko ka ying Israel Abang apuleru na kabay ka bentano na Isaya kang nombas nriyo pusaw kani khot ka prar ko ongom ni. Henry menta atrai melong ukpa jongi ngilong ka daubertha but me unong tau kiu jongi. Tengi baro ngilong ka kam ka kti jong me. Kan mau bagani ka jinshakri bau kli jong ni ka jinshakri ude wujisu unong tau kiu. But ngi don hang ni ban shupla ban shupin bena ban kedaw ya pi syaka lenti jong uta ubalong unong tau kiu ba pinyo ya syam hi dalade ba pin mat i dalade ya une unong tau kiu un penwan dor si shaya ga jingim ga jong fi ka jingim ka bala jat ka bala pait ka bala pra ka jingim ka bala sakma pi poya ka kti jong no tau kiu am pi poya ka kti ga jong Jisu am un penitanat ifi un pen bahabreu ifi o shisha un tau but un penitanat ifi un design ifi hagata ka jing trim ga jong hagata ka jing la ga jong hagata ka bor ga jong bara ga jing start ga jong ba way baro ba poi ha ka kti ga jong try unum long u kiu u ba kamler kam pin long ru ki kiu ki ba itanat ki kiu ru ki balar kam ya ka ba tra yo ban the ya ka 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 jong men sim ba ko ha po jong pi ya ka ba da ka ta ka baki basliang pat kin yo di na fi bakin yo di ya ka ktien ka jong blai leng ba jong fi pin the kata da u polo ong kata ngalong kum uta u kiu u ba ngalong ru kata ka jing aingo di na ka bentau try ong la the no enga kum kata ka jing aingo di tadeng ta kan play kan ka form ta u polo de u breu u bala yo pediang yo men sim ba khoi bana u la the no lut ya la de uthe no ya kata ka bolo yo no try kanang ba ngi ki ba yo pediang ngin yo pat ya ka jingim kan ka ktien la dang puleli ki ki shiti utho lo do pol bangi pule ngi yo shishai kata ka umdi ya ka bangin yo bandi na ka jing pen pau ko ba blai pen pau yo pol ya ka bala pen pau ru hangi ya ka bangila ban em ken dakini ki ktien ya ka ba pol kren da kata ka jing pen pau ka jong men sim ko wong kom ni hoi wat la dala the no enga kum ka jing ai ngo di haka jingknya bat ka jingshakri ka jinget jongi nga sngo kumen banga le kumen lem bat pi baro wang la the no enga kum kata ka jing aingo di
nama luyo pediang upol long tau kiu kendo ya kabu try ula penwandur ya kabu la the senyo men semba ko ya o ya kaba uthe no pat ya kata shangiken ya kabangin yo ya kata ke jingkimen ba mauru ong ayo ban yele kemen lem but pi the ding time e kwa ban ong ifi ke ne sngi ba utrai un pelong ifi utau kiu kendo ya kaba utrai unda snabha ya fi unda shna itanat shaya pi kanang mama pi vinlong kita ki containers lene kita ken ki kra ki ba utra uyo ban pelang ya kata ka ke jongu happy ya ka ba pi pat hiyo ban the no ya kata pat shagani ka perthai shagi men sim ki besliang shagi men sim ki batrang shagi men sim kan ki batngan ya utrai upol ukran me kane na ka artimoti sound reu angom ne kane ka ktien wong namar yang ala thekno lepa kum ka jing aingo di bat kata ka por ka jing lek jonga kalajan wong shisha wong la thekno yanga wong ba namar yang ala thekno lepa kum ka jing aingo di bat kata ka por ka jing lek jonga ru kalajan bat ni usu thu ya kata bula thek lut mo ka por jong ul kalakot ya ka ba un lek no show trai ba ka por ka jing shakri ka jong ur kala lengkot namar la thek lut yala di shimla tengkai shu na ka bentai yala di rula thelut ya kata ka bu yo ula thelut ya kata ka bu lai shem no trai ya ka bu long ka jingker ku na ka menta jungi ya ka bu yo ele kmen lang bat ni tadi dani ka pona kwa ban ong fi pi jot aga jim jong fi la pay aga jim ga jong fi la sakama aga jim ga jong fi de hang tangi kedo ya fi show disgrace u brio unom la ban le e ya fi kanono kan niam kanom la ban le e ya fi dan kano ka bala ban thao ban shna ban pen baha ban pen wandur ya ga jim ga jong fi u dei tang u Jesus Christ kan u bala ban le ya kata u dei mu u nong thau khiu ba triem hado kata u tebet ado kata ubala ben penwandur ya ga jim ga jong fi ubala pen itenat ya fi ngasongo you play ba leng ba ga jingalap ga gospel na ga sngi ba bon ki breu ki la sham ya Jesus Christ lesi ma piru pi de iwe na kita ya ga ba menshua pi pe ya ga jim ga jong fi ka long ga ba khoro khoram ga ba kanram pem sngo tho sngo tha fi sngo il di fi la jot fi la pe re menta ba pi la ya sham yo nong thau kiu ka jingim ga jong fi shisha ka long ga jingim kaba itenat ado kata lawan dur shisha kata ke jingim ke jong fi but menta pi don ya kan ka ya ka bau try ai fi ya kan ka ktin but no men sim jong blai ha fi ya ka ba menta ya la dir fi tengan but da kata fi ai lang saki weekend but nga aingu you try ngin yai pla bat ngin yai kren ya kaktian ga jong blai bat ngin yai pen benaru ya kan na ga sngi ngim kwa da shisha na mar kumbo trai la pen em yanga kumbo trai la pen yang ga ga jing shakri ngim kwa ban chu set no ngim kwa ban chu kut no akumne henre bangin yai pla bat yai pla ya ga lenti bat yo ka kerteng ga jong Jesus Christ ba pi yo ga ga lenti u Jesus u de ga lenti fi sham ya ga lenti utra shisha haba pi sham yo jisu fi sham ya galenti fi sham shisha ya ga jing shisha ba pi sham shisha ken ya ga jingim ba utra hi ulong galenti ma ya pi latikna ba fi la sham ya galenti ka ba fi sham ka de galenti jong ga jingim ka jing shisha ba ga jingim tadi ta utra nang ai fi ka bor try shaw nang pen sla fi dan preng fi shibona ga ne ga por let's say fi trang shisha yo try fi sliang shisha yo try fi sliang ye gi penthamai gi jing jong fi sliang shisha ban yo ye ka bor ban e no ye ka pop ban e no shisha ye ka jing em fi sngo tho ba kampoi she eru and radu menta fim patla dala dihi ngatep finum la eru daga bor ge jong fi mar ga ktien ge jong ble ka kran ye ka am daga boy am daga bor am do tau pa yapom and radu men sim jonga ong utrai utrain pen thamai fi do men sim ko chako utrain pen thamai fi daga bor ge jong la pi poi ha ka kti ge jong blai kan pen mandori fi kum ba ga dober tha ha ka kti unong thau khiu kum taru pi long ma pi ha ka kti ge jong blai but un thau dori fi nganget ado men daga sngi un pen mandori ge jing ge jong fi but nganget ge jing ge jong fi kan long shu kum ba long men chwa pin long ge jing thau ge ba thamai wei ru ba dan ho chris ulong jing thau ba thamai ki ki barem ki la let no but ki la do no ro but kmi ki baro ki jalong thamai ong ka ktin ki jong play ngangai try unang ai bor fi ngangai bu try unang pen sla fi ngangai bu try am unang pen wan dor shi shai ga jing im ga jong fi
kum ke do bertha ke tiu nong thau ki kum ta Philippine long ha ke ti ke jong try na do man ta ke sngi but ko abanong ifi kum ba ke tin joblay ka ong ula thau dor ifi na do ko bas dang ha ke dor ke jisriem ke jo hoi la jat no ke jim fi la sniu no men ta un thau thamai biang ifi kadon ka chance ka bo trau ai fi kadon si shai ke ni ka kabu ka bo blay play fi kadon ke ni ka lat ke ni ka lenti ka bo blay ai fi ka jingim ke jong fi kampat kot ke jingim ke jong fi kampat sakama ke jingim jong fi kampat poisha ke jingyap u blay dang pen em fi namar bo kwa ban thau thamai biang ya ke jingim ke jong fi sa si sien ba bo yo thau thamai fi un thau thamai ro ke long yeng ke long sem ke jong fi ya ki khon ki ti ke jong fi ya kata ka ban sawan ke jong phi utrai ulapen kre lupa ke inda ka bahatam ya phi syaitan lok ba an penjat ya phi la bun sien so ne ka por fi la de ban yap ro bun sien fi la iten ko ki accident ha ke jing image fi ki shir kai fi la de ban yap an rifidang im mado menta na baru blay udang ya dai fi kwa fin chu yap no ban poi du jok no gom to re udan ya ga jing thmu ya ga fin yo ban pediang sha yu ya ga bon yo ban thamai ga jing im fi ban wan dor fi kum tau khiu khan daw ga ti ga jang o ya ga fin yo ban contain ga nyeu Jesus Christ ya ga tin ba yo man sim jang o ya ga fi la ban the apat ya ga ta shaki men sim ki besliang shaki men sim ki bathangan shaki men sim ki badan kam ye ka umbat ye ka tin ngi jang blai ban ngai utrain ker khu ye fi unan pelong ye fi kita ki khiu khandau ya ka ba utrai ula ban penan kam kan ye fi ngai utran ker khu fi ga ni ka sngi wadum do men sim ngai ka snam ka jan kot ban ngai nang ni shakmat snam arjar arsan du snam ba blain penan kam ye fi arjar arsan udah snam joga jing pentemai arjar arsan udah snam joga jingmen naga benta jongfi blain ker kui fi ngene por kwa ban doi naga benta jongfi tong nya doi try naga por nga aingo eme ko pa ngayo ban ya kren bag ni khon gi jome leng ba ga ni ktin ka ba im ka badan bor gi jome try jisu shemi ni khon gi jome ga ni ski kum kita ki dober tha go try ki ba la pra ki ba jot ablai kita ki dober tha go kan ra try ki ba la sakma ki ba la pay ha ji im ju ki try ha ga ti ga jong menga tip men pen thamai ti ga jong menga tip go try men pen wan dor ye ki ni kon men shape ye ki men mol ye ki go try men da pen itnat si sai ki men da design ye ki ablai ha ga da ga jing itnat ka jong me ha ga jing crow ga jong me ha ga jing la ga jong me ko try khubor ka ba crow ko kan rat try ka wan na ga jim jung ni kon ben kilalong kita ki do bertag ki kiu kan do ya ka ba me yo ko kan rat try ben penan kam ni ki kon jimen do man ta ki te human sim ko abaga ktien ga jamar kan ye dap ha ni ki kon pakai gi berim ka lek no ke gi wajah mentakan jatamai kan hagini ki kon ngada duai ngada ku fi ba ko ngada duai kan ga sngi baga ta ga gm ga bopai ga jong fi ga gm ga blood chat ga jong fi da do men ta ga sngi tra yo ben pentamai yo ben pentamai fin dap shi shadu men sim fin dap shada ga jing tengan fin dap da ga jing kaman fin dap ken da ga jing it fin dap ken da ga jing sbun da ga jing le bha fin dap shi sha ken da ga jing ya sha slam ba da ga bor men sim jong fi fin long ki breu ki bi ya sha fin long ga breu ba dap shada ga jing jam not fin long shi sha ki breu ki ba dap shi sha da ga bor ka bala ben sin shar ken yela de khubor halor la di ngadwai nga deker ku ye pi ga ski oh ngadwai nga release ga blessing ga jong Jesus Christ ha ga jing im ga jong pi pediang ye jing ga ku jong tra pediang ye ga bor ga jong tra pediang yo men sim ba ko pinyo jing im na do men ta ga sni pinyo she ga bor no men ta ga sni pinyo she sha ken ye ga ta ga jing pen tmai na do men ta ga sni ka barim kala kot kala dekot ba ki e baro oh tra persat yo men sim jong pi pio pediang ye ga ta ga tmai ba ga jing im ba thamai na do menta ngada duai ba pi pediang utrai pen thamai fi ngada duai ngada kar khu fi agar teng jong Jesus amen but amen trai na kar khu fi ngin sai syam yang le sai ka sngi khobla shibon amen